Team number Laispa Laipupra. Laispa Laipupra. Amen. Kajing e jong trai jong yu Jesus Christ bad kajing e jong blay lembat kajing selok jong men sem bakoi kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ru. Kohan men ko para hakane ka kelemat habang yen kemat kaduan kedepat kajing blay hakane ka step habang iwan ra e kajing turwa kajing habang iwan ra kajing dua e kajing hakmat blay try kan rat kadai hok yang ayapi bangin pedang yalade bangin ong halade bang yilong kinong pop namar kajing sngurat kajing iban pedang yalade bang yilong kinong pop utrai mabagi pop jingi padu utrai hidalade un pedang ya kajing terwa kajing ya kajing duai kajing ya kekerpat ya kerpan kabang ibu akhmat jung u dan mata kadau hakan aga step token kum kadak kajing sngurat kajing bad kum juro kum kadak kajing kloy kajing ban kala kabamut no ban e no yakin kajing embas neu kajing ngin phai so trai ngin pan map no na kabanta baro ki pop ki sang ki banglale ha ki sngi ki baladep ngin phai so da kajing duai kajing ban ngan pan map no da ka ba ngia duai lang rengkat nga phla how lay dan bor baro padia pi ko hanmen ko para bangalale pop shibun da kajing perkat da kitin da kikam da kajing leklet da kajing le palat jonga da kajing le palat jonga da kajing le palat krawe jonga namar kata ngakarpa dia kamaria bakoj kabai sa kacai sotri ya kengel bat kiruk koj badia pi ko hanmen ko para banduai na kabanta jonga how try play jongi Ublay badan bor baro unis na yangi madalam api ki pop jungi unyalamingi sya kajung bom jukut. Amen. Try kin rat ko blay isne yangi. Try kin rat ko blay isne yangi. Try
tong ini aduai akan kamas ke bukod ngi duai na gebenta kini gijing temu gijangi na gebenta I andisis nyopiau ibadan pedeng gijing pang yap siliang ngi duai boblei trakan rat un ktai I un ai gijing koi gijing kia na gana gijing pang yap siliang jung I kumjurung ngi duai na gebenta ka inga sem jong I joylas karpel moblei bat I biolistina marthong ba kin light na gijing pang na gijing stom na gijing ma gijing sir gijing em gijing ki kham tam e ba kin dap kin biang ha gijing dan kam jong kayeng ka sem gijing ki ngi duai na ka banta kayeng ka sem jong I skian si mary dkhar ba ki khon ki sew gijing ki kham tam e na ka banta I skian si mary dkhar ba idan na padeng ka jing pang gijing stom ai bo blade track and rat un pan ko ji I unai I gijing klan ha ka leng ka met bat ka man sem ngi duai na gebenta I Sania Maulong bat kumjuro na gebenta I Sofia Maulong bara kidan hapadeng kajeng pang kajeng stam kham tame ba ki yomat ya kajeng accident kali ha benah snem baladep ai boblei track and rad un ai ki ka jing koi kajeng khia ke bapora kham kloi un kta ya ki bakin yomat no ya kata kajeng koi kajeng khia ke bapora sachisen topet ya kayeng ka sem jong me kotrai ba to ai ba ki donot jongi da ka ba ki pensutom yala kamet da ka jing adakar kin la bantan shain hakmat jong me da ka jing ang not ya me da trai jing Jesus Christ kon jong me ube mat basan sha rengkat bat me ha ka jing long ka we jong man sem ba khut ublei junom la junom Amen. Kajing pula na ke kitab Isaiah. Utrai wong kumne kumbau selam bat kayor ki wan hiar na beneng. Bat kim julet pai syu syata. Henrei ki pen sengam ya ka kendau. Bat penlong ya ka ban sei bat ban penteleng yau jingtung. Kenang badup ai sembai yau nong bet. Bat ya ka jingbam hau nong bam. Kumtaru kan long kaktin jonga kabalami nak sentur jonga kan nomwan pai tuli syanga henrei kan pendep ya kata kabanga temu bat kan le ya kata kaba ngalamang ya ka ban le kaktin jong turai Isungu hiau blei. Sampai pusau nomor news Pak Handrip. News Pak Handrip. In rai antifon menikong di dekat Sausan bat Handrip nyau. Jong pi gam ju leng ho kan om ju ma so si
Ya roh utrai, O Christ Jesus, yang joy ban siapkan gospel jamu. Om tang dau ku hiu preuem, Andrei da kaktin baro kapamina kashin turu play. Ya roh utrai, O Christ Jesus, yang joy ban siapkan gospel jamu. Utrai dan rengkat bat pi. Engkabat piru. Ka jing pule na ka gospel ba khut kat ko mo Matthews. Ka buram hame ko try. Hakata ka por u Jisu long hala ki senran. Haba piduai wat bunktin kum ki gentle. Naba ki tharai ba ensa skor yaki na ka banta ka jing bunktin chungki. Te walong kumaki naba pa jungpi ula teblopa ya kaba pi don kam shua ba pin pan na u pin duai kumne kok pa jungi ubaha beneng kan long ka bakhot ka karteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ka khandeu kumba habneng to ai hangi manta ka jen bam jungi ka ba hala ka sngi ba tomab yangi yaki rengkang jungi kumbang irogi map yaki balas new yangi Padwad yalam yangi sa ka jingpan shoy, Henry topen light yangi na ka basnew. Naba lada pi map yaki brew yaki pop chunki, ukpa chung piru un map yapi. Henry lada pi map yaki brew yaki pop chunki, te ukpa chung pi un no map yaki pop chung pi. Ka gospel utrai. Tinha roh yang mereka Chris. Ko hanmen ko para ha u try Jesus Christ. Menta kasngi u Jesus leng ba ka gospel u kren ba u hikai but kadai ka jingkhot ka jingu yang a ba de piro bangin nang penjeleu susu bangin nang palai por susu sha ka jing duai habangi keli yala de hato mangi ngim ju duai ka jubab ka ba pin sa ai halade baladanga keli klempe pin song ho ngi duai man kasngi ho ngi duai man kapor ho ngi duai yole se haman ka klimat jong ka jing em ka jingin baro ngim laban len ye kene ngi perlei por ha ka jing duai jungi wala dai ha ka jing duai kum sing sisem ngi duai ka jing duai hapo ka balang snong jungi hapo ka pares ka jungi kum ka snong yula se ngi duai ba klempep ha ka jing em ba marwai jungi ru ngi duai Henry ha kana ka step ngok ban bu hakmat jung pi kana ka jing kli yole se ngam laban ai pi ka jubab ka bupura Henry ma pi marwai pi haban puson halade ha kana ka sngi ya kana ka jing kli kebangan bu Ahmad jung pi menta habangi duai kat kine kisnam habangi duai man kasngi habangi duai man hakapor man ka klimat ha ka jing ka jungi balai utrai jubab ya ki jing duai junga ba jung pi balai utrai balai ublai jungi jubab ya ki jing duai ka bangi duai bat balai shisha mangi ngim yo ya ka e ka ba ngi duai nengi pan no ko hanmen ko para kendiat ki ponye ki ban jubab ya kene ke jingkili nakaliang jong ke jing sutho ber ke jing poson jonga ningkong na shabe habang ngi duai kum kine ki gentle ne ki farsi ki sadusi ngitip komno ki duai arsap ki duai tang na bar baki kwa baki we kin yo i namar baki we ki kwa baki ya ro yaki namar baki kwa ban pen i ya kata ka jingru blai jongki kane ke jingle jongki utrai sem pediang ya ke jingle jongki berklempep pediang ya ke jingduai ke jongki
Dai mata kadau ba mangama piru ladangi duai arsap kumba duai ki Farisi kumba duai ki niki Sadusi niki gentle utrai unam pediang ya ki jing duai ki jungi unam jubab ya ki jing duai ki jungi. Dai mata kadau ba mangama pi kat ki niki senyam ngi duai ru ngim syamyo ya ke ka bangi pan no trai. Kane kadau ka badan kong yo la se ka ba trai syam jubab ya ki jing duai ki junga bar ki jung pi. Den mata kadau turai hakane kasngi uang ba haba piduai pide banduai nadu kadanot ke jungpi haba piduai pimdei ban kuwa ban terang ban bakiwe kini iya ke jungduai ke jungpi kumbau turai yong haba piduai rung hakamra ke jungpi kang ye ke jengka ke jungpi pan por ban sngab ektin ke jung turai IT yala de hau turai kane ka bau jisu ong bangidei banduai dakadanot ke jungi ngimdei ban kuwa baki wekin yoi baki wekin yaro ya gejung doai kajunga gejung pi kane ka baneng kong yola se ka botrai syam kwa bad syam la ban jubab ya gejung doai junga ba jung pi kabar yola se kumba ngila yo sneu ha kane ka gospel ka bamata kesngi habau jisu hikai ya gejung doai kok pa jungi haki apostol na gisenran gejung u bamangi ngi doai ban yo ya ka mon jonga ba jongpi ngiduai tang ya ka banga don kam ngaduai ngapani utang ya ka banga sneu tenat tang ka ba ngasngeu nga de ban yo ha ka jing em ka jonga ka jongpi ka jing duai jonga jongpi man ka por ka long ka bakhwan la de la banong no namar ngidawan autorai habang irung hapo ka ying mene habang irung apa kaying ko jing kentang ke jungu habang idem ko siu habang yang akma jungu ngi dawan u ayang akane le yang ayakane ngi khwan ka jing duai jungi kalong ka khwan la de habangi don kata ka masim khwan la de habangi duai klempe putrai unom kwa unom snap badonom jubab ya ka jing duai ka junga ka jungpi utrai kwa yang abadi pi habangi duai ngi de banduai da ka jing sneu red haka jing duai jungai jung pi kalong kombau jisu long haka naga gospel kan wan kahima ke jung me kan long kamon ke jung me kat ka ba me kwa haka jing em ke junga to kan urlong lada me kwa banai nga ke jing pang ke jing stom ai ko trai lada me kwa banai nga ke jing e ke jing jar to ai ko trai lada manga kumuling do lada ai nga ba ka kam junga kamlong ke basiso ngan pediang ye kata ai kat ka ba memon ngan pediang kat ka ba me labo lamang na benta junga kane ka bau turai ku ana benta junga jungpi ngidei ban duai ak madu turai ban ong hau turai ko turai ngakloi ban pediang ngakloi ban le kat ka ba me kwa kat ka ba me ong kat ka ba me beta yanga ne kat ka ba me bu ha ka jing em ka junga to kan urlong ye kata ladangi don kum kane ka man sem ban duai ak madu turai klempe utrai unsa ai ya baro ke jing don kam ke junga ke jungpi ngi kan mau ba habo jisu duai uhikaya ke apostol ke ke jungai to ai ba kata kamon ke jungme kahima ke jume kan long ha ke jing em ke junga ngi kan mau habo jisu u duai hak perget semeni u yo i lupa ya kata ke jing sha stom barakot ke ba u haban sha sempat ban sha ban kid ya ke dipna kelon barakot ke to yo ilut ukua ak banagong bag un light no nakato ko khuri lane nakato ko jinsha shutom henry uyai bat ya ka ega ba huikai yanga badepi uang om kamon ka junga henry kamon ka jumi kanai kadai ka jing duai ka ba utrai udawa ka ba utrai ukua nanga banapi damanga ma pingi duai hakanai korkom ko hanmen ko para klempep utrai unsaun perulong ya ka ega ba pidon hak dadot ka jungpi om dan kam bamapi bamanga ngin bu bangin dawa kama jungu henry ladangi pediang ya ke ke bau ai hanga badapi klempep unsa ai ya ke ke bapi dan kam ya uyu ilupa ya ke bapi dan kam dai mata kedau kamat puson ke baar ke bau turai ku ai nga ban sim yang nga badapi ban sim hakane ke sengi kadai kane bangi dei ban ong kat ke bau turai ula ai hanga ngan pediang kane kadai ke jing duai ke ba utrai ukwa yang nga badapi ko hanmen ko para hakane ke sengi token ngakot ngawere pi ngakarpa de pi ba habang duai ni pelejumut yakin ki atan lagi point kiba utrai ula khod yang ai pi gidang la banai kambon ki point
ban ong ban pensisha bau turai sngap i gejing duai gejing han roi hakan ekasngi ngakot ngawari pi bangin pusan bangin penlei jengmut habangi duai ngim dei ban duai kum ki farisi ngim dei ban duai arsap habangi duai ngide ban pediang ya ke ege bau turai ulamang labu lapatha yang abade pi iwei paiwei hakan klemat to kain ko hanman ko para ngin khabrep ki khmat gejing ngin bu lagi jong ki kti hakasadam gejing ngi shishang ilong ki breu ki bana ki breu ki batlab ngimlong ki breu ki bajanai habang iwana khmar utrai ngi penhe ngi pensan yalade ngimdon kata gejing snguret ngimdon kata gejing leloi ngilong ki ba arsap ngilong ki ba khongkhong khmar utrai ngilong ki ba khwan lade khmar utrai hanrei hakane kesngi jajar hak danot gejing pi hakaman sim gejing pi hak gejing mar gejing perkhat gejing pi dalaki jong ki tin halada marwei ong hotrai kotrai ai boring a Christian yang bangala banduai da gejing snguret da kata gejing pediang ya ke ege ba melamang labu ha gejing em gejunga en yoro yo Jesus Christ Jinam la jinam. Jangan yang pala ka jong gejing ngai ngangai Ngau blei upabadan bor barok nong tau kemeneng berkan kenjau berhau Yesus Kristus ukun mamarwei jungu utrai jungi yau belapun namun simo kuit yau belakana ke Maria Tesuti yau bersala ben hapo Pontius Pilatus basana penayu layap belajebiu layar sebiyap agus ni kebalai mabipad ni kebiyap ulaki usabneng usong sakamon blei upabadan bor barok nang jawan barkan besar di bihim bayap nang ed haman sim khoi akabalang kathlek bakhoi ha gajing salok khoi ha gajing not kipo ha gajing pat kado ha gajing bon chukut amen lai spa prapuwe Bekani kajing terwa, bedyangi kotrai. Kat kabani don kendra, bisa babanai. Jiknya jong metrai, jiknya jongi. Tuduai ko para bagai jengkenya jenga bajung pi kan long papadiang hu nak madu blei pa badan bor barok so try pedeng jing kenyani ji jong pi nak bentar kecing ro burong mo pedeng jong kajing mentoy ini balang khu jungu barok away to padiang ko blei konong thau badan bor barok ya kabangi wanra na kajing ais bon jong mehi badha kajing sbon jong me ya kajing rap batang supor bala ai hangi
Topen kala sha ke jing em bom jukut. Dau Chris utrai jungi. Amen. Utrai dan rengkat bat pi. Token te wela ki danot. Tong nang utrai blay jungi. Da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing panem yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa bu khut ko blai badan bor bat bom jukut namar me labu na ka banta ka jing bah jing miat ki khon jong me ya ka por ba kerpang bakin pan thamai bat pan khut yala ki donut khnang ba endala pan la ye ki na ka jing kwa basneu kinang ban pandan kam ya ki e jong kanek perthei ba kandu no khnang ba ban kso khams kham ya ki e ki jong ka bom chukot bat kumta rengkat bat baro ki angel bat ki rukhut ya ro ya me bat ngi pan bana klem sange Ubaku, utrai bleki bat, leng sawada kaburam jong me. Hosanna, Hosanna, Torah you place strong. Hosanna, you play to Lord. And Yaro you bawa, agak ketengu try. Leng pertai sawada kaburam jong me. Hosanna, Hosanna, Torah you place strong. Hosanna, you play Juno. Da shisha melong mukhot katrai katame jong kajing khot baro. Namar kata ngikirpat eme topan khoj pan kantang ya kine ki jing terwa jungi dag bapa yaman sim jung me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kam met bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Kris hakapor baladi no yu badala kamon sneu bha ula padiang ye ke jing sha chutom ula shim yokpu bad kebangu yame ula kedia yu badalai hala gesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba nit na kabanta jongpi Haka jukurkom enda lalayabam ula shim yukukuri badakbaingu biang yame ulai hala gesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batamai badbom jukut ya kaba enpenme na kabanta jongpi bad na kabanta kibabun na kabanta kajungmap ikipop tole ya kane ban kan mau yanga kajumaya jong kajunge Katasin bangi bam yule upu Pagi dina kani kakuri Iben benar kajing yak jong me kotrai Tada Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bar kajing mi pa jungu ngi trwa hame ko try yuk po jong kajing em bad ya ko kuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melenyew yang ngi babet ban yang akma jong me bad ban sakri yame da kabas ngeuret ngi kerpat yame bangi bayo benta hakamat bad kasna mo kres ngi long ki ba lapan yetli ka we daw men sem bakhot token mau ko try ya kabalang jong me kabal priang setelah kepertai Bato penjanaya ka
kajeng rengkat pada Francis ukpa bako jengi uwal bat marwen yu bishop jengi kakenhun ki bishop bat baro ki lengdo tokan maulem ruya ki henmen ki para shenrang bat kentei ki balayathia da ka bakarmen ha kajeng mi pat bat ya baro ki balaklat no ha kajeng isnei jongme to panyang yaki sa kajeng shai ka khamat jongme to isnei yang ibaro ngi kerpat yeme barengkat bat kamariathai soti bakhoj kakmi jong ublay ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki balapen sng bahaya me pateng lapateng ngin long babet banyo bantalem ha kajeng embom jekut bat pingin ira bat pandan burom yeme daw kon jong me u Jesus Christ. Dau lembat u bad hau kan long hame blay ukpa badan bor ha gijing yalong kawai jong men sim bakhoj baro ka borom bad gijing ro junom la junom amen. Kumlah hukum yang ido nong pen bad kumlah hikai nak tin blay ni nod ban ong kok pa jongi ubah beneng kalong bakhoj kerteng jong me kanwan kahima jume kalong kamon jume hak kendeu kumbaha beneng ay yang imata kejumbam jungi kabahala kesni batama yang karengkang jungi kumbang rup mabi kebelas new yang adwa dalam yang isa kejung pensoi henry depan laj yang na kebas new to pen laj yang ngi kerpat ko try na kejung snew baro ha kejung sebon jume to ajing suk jing sanya kisni jungi kenang ba da kajing rap kajing isnei jome ngin laj barabor na kapop ban ngin yo jing da na kajing janjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya kajing kerman bakhoj bat kajing wan pat jong nong penem jongi u Jesus Christ namar kajung me kalong kahima kajung me kaburam junam la junam Kotrai Jesus Christ me belong haki apostol jome kajing suk ngai epi kajing suk junga ngai epi wat pe yuki pop jungi henry ka jungai jong ka balang jong me bada ka jing sbon jong me to ai ka ka jing sok bad ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame upim bad basan shar junom la junom amen ka jing sukut rai ka dan barabor rengkat bad pi rengka bat phiru ong ni atarwaya ka da ka jing suk iwei highway bad ka jing suk bad pi Kun lang bro to play, make it keep up for day. Dos yos en yangi, go kun lang bro to play, make it keep up for day. Dos yos hak mi ukun lang berat jong oblay hak mi bukit noi ki pop jong ke perthei sukito ya ki balakhat sha ka jing khawai jong ukun lang berat Ko kan ran ngam song hok pa marung mapok ka yin ka jing tanga kan reis ong tan ka tin tien ka ka mensim masim jinga tanga kan sakhiahi sakhiahi kamat batas nam Kristus kan wi bat nam ngi sha ka jing embam jukun amen
Try Jesu pije ho chisha ha kana kelmat abang Iwan ban mane abang Iwan ban dem yeme mela penurlong ya gene kajingang non kajungi abang Iwan akma jumi mehi melawan rong ha kada non kajungi mehi melawan ban sareng kat ban ngi lang ba ban kemet ban kasnam kajumi Jesu be den mata kadau ha gene kasngi nginang pan kabor nami banginang Yoshu kabor banang penlej bor hagi jinduai bagi duai man kasngi pangilapan duai kemaju me dak jing sinuret dak kata jing pediang bagi long ki brek beduna ban pediang ya ke bame lamang balabu nang benta jungi Jesu be jang iwan rak maju me baro brek bang besidam baduk ke makerdo iwan rak maju me brek badan apa yang kan bab konsang iwan rak peneng jumi jungi kan ada peneng ka bahay nga sem habeneng gijay benreu barok Jesu wan balong sem hagadanod ka jungi hagayeng ka sem ka jungi wan banay boringi wan ban kristianingi wan ban yalamigi
wan ban tin lenti wan ban pan shai ya ke jumur ke jing perkhat ke jungi Jesu ya dai Jesu shimti yangi panlong yangi ki khon ke jume to ngin ya duai to and I hangi kotrai baleng ba kine ki jing maya ngi ki ba sanshar ya ki jing trang ba kanja prathei ngin nang ban it ya ki ki jong ka beneng dau kres utrai jengi Amen. yang ki jing kurku bekerpan jong utrai da ki jing kurku jong me koblei to ai ki jing klain ha ki rungai jong me to long na ka banta jong ki jing tengen ha ki jing snosi ka jing yesha ha ki jing tenjo bat ke jing yada ha ke jing ma dau kres utrai jungi Amen. utrai dan rengkat bat pi Gabat hiru. belai badan borbaro unkur ku ye pi ukpa badukun badaman sem bakot amen tolai suk ye id mar keliang Isongo yau blei. Nambar ripau. Aburam haupa badukun haman sim bakut. Balang apa menikong jumentan baraboy jinam la jinam amen. En yaro you try Jesus Christ jinam la jinam amen.